Menteri Katnat ki kampo yang kasolkar pedeng Amit Shah mentakat Sngi ulai Jingkren hak Sngi kun Jong ka Jingialang ka Commonwealth Legal Education Association CLEA Commonwealth Attorneys and Solicitors General Conference Arhajar Arpusau Hanong Ba Delhi. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ula Clea ya kene ka Jingialang henen ka Sngi. Kapang pedeng Jong kene ka Jingialang kalong cross border challenges in justice delivery. Hakane ka Jingialang layak ran sepang kimat ki padon kam ki bayadai bat ki kendon an bat ka jing penyo ya ka hok kum ka jing pen kala ya ki kendon an bat ban pendon kam hok ya ki ban rai ha ka rukom ka badai bat ban khmi biang ya ki rukom ai ching hikai ha ka bayadai bat ki kendon an kat kum ka por bamenta nalor ki wei ka BJP kala pelat ya ka gao chalo abhiyan